Tuin pai au blei ke jing duai. Au blei usyakri ubaret ujong me. Ubal mela penyang apdeng jung pajlang ujong me. Ulong ayu kenrat. Ngapen kongo ban ngai ti hame. Kajing pen krek hoj kalong kajong au breu. Kajing pen slek bat kajing pen janai kalong kajong me. Yalam yangan leng bajone por bur pajlang jong ka balang kajong me. Habang ngin ngap ban syak skor ngin kelet ya ki jong ne perthai sipang por ngin ai jaka ya ka kten ka jong me kan rong haka donot bat ka jingem ka jong bahkan long ka jing kerku ken ko trai ya rab na marata ya lam na du basang ada bakut jong ka jing selok karteng jong me uci sungi dam bat ngiduai pan amen ki para bangai beit bat ki para samla baro kato katne ini apai halor kani ka sithi lani ka them jong kani ka lenong bala pensyong nong rem ya kani ka them ka baong u jisu ka nong rem jong ka jingem bala pensyong nong rem na ka sithi ka benengkong o apostol Paul syaki nong korin ka lenong ka balai ka dekat ka bakat we ya kani ka sithi la thohi do apostol Paul ha kisnam san pesau ne san pesan hadin ukres ka koren kalong kanong ba jong ka jela akhaya hari grace ka bahap hapo jong ka jing sengsar ka himarom kadai ka snong ka ba paunam bha ha ka jingdon jong ki kat ling bat ki jakasna omdai tangkata ka dairu ka snong ka ba paunam bha ha ka khai ka pateng bat bon ki weipat ki jing trei kat kum katei ka juk laong bahajan jong kani ka snong korin udon uwei ulum mau siang uba kerteng ua kro korin bad halor uni ulum latai ya ka temple ka baki khot ka aphrodite ka balong ka blai jing it jong ki nong korin lengba kani kanang penlong syu ya ka balang korin bahkan dai ka wei naki snong kiba paunam bharu haka jinglong jingem ka balengkar haka baki breu ki em haka bam ka di ki em ha ki jing auria ki jong ka perthai haka tai ka por kadau kalong haka ni ka tempel la jubu si hajar ngut ki kenthai ki balong kum ki lengdo ki ban pej ya kani ka tempel ne kani ka blai aphrodite penban laong kini ki lengdo kenthai man ka janmit ki kamai pisa da ka bakiyaj haki surok snong ban yaj ban kamai kata ka jing kamai auria ka jongki kumta kata ka jing paunam ka koren kam dai tang namar kata ka jing don spa handrai ka jing lut phut bat ki jing saubha perthai ka jing le bor bat ki jing snew ki baharukom kasnong koren kadairu kasnong hakabalaya syong ya kleklang daki wei pada ki jaj benreu kadairu kasnong kabalaya bun bah ki jaj nyam ka bengilak ban ong bad habala bun ka jing ya syong ya kleklang bad ya bun ki wei pada ki jaj nyam ki jing snew kila jelai ladengi pai ya kene kanong ba shlong ka jong yiru kalong kum tahi daya kabakum kata kasnong kabadap dabun ki jing thala upol haka jing yaj lenti jong u kum usyakri ublai habaula poi haka ne kan nong ba ban ya lap ya ka kten ka jong u hapreng bon ba kita ki jing penwet haka baula seng ya ka balang haka nong rem ka jong u Yesus Kristus penban leatu yang ibakata ke balang ke bala ulaseng leatu ba omslem kala ulayo ngau ya ke kubur ke bas ngau diau jong ke jingya maj ke jingya prat ke jingya kenat ha ke balang ke ba ulaseng ke jingya paj ke jingya pra ke syongka syongman ke ba pathar ki kam auria ke jing klem ke jingya le mukot duma para bangai hakmat kinong bisar kamtam syabar nalaka jong kabalang
Layatu kat kita ki jing sniu ne ki jing thala ki babon ki badon kata kasnong hakorin. Penban ki dang don ki breu ki babha. Ki balas ngau ijli. Ban pej bad ban sngap ya kita ki jing sniu. Ya kita ki jing jing long lengkar jong ki breu ke belasan syar. Da ka jing sniu sudah. Kini kimla syuk ban pej kumbaong. Kimla syuk ban sngap babalai kini ki jingja ki wan banja. Hakabakum kani kasnong ka bait ka jongi. Hakabakilio sngau ya ka jingyalap ka ba upol uwan ban yalap. Kila pediang kila syak skor. Bad kila kela ka bamut. Bad kila nang yai bud denro ya ka jing hikai ka jong upol. Kajing keli pada kami balai ke balang koren kam skam pada ka nongrem. Namar ke balang hakoren hakatai ke por. Kadang long ke balang ke batemai. Ne ke balang ke badang lung Namar upol udang culak banseng. Upol ke balak kumusyakri ujung ublai ulah trai sitam ban hikai ban penhek ban pensan yaki kun jong ke balang. Haka lenti jong ka balang bat ka nongrem ka jong uci sukres handrai sause baki kristan hakorin kim shamlong kumta kim shamla bod yaki jing hikai ki ba upol ula hikai haka nongrem ka ba ulala seng kisha kenting shane bat chatai hakita ki jing hikai ki ba wan nabar jong ka balang kadau kadai bakim don kan nongrem ka baskam bat ka jingtip ka bapaka kani kalenong ka kren syapang ka jingyalap bat kinong yalap tin blai ka bahikai ya ki jinghikai songper bat bakla syaki para bangai ka balang hakoren bat laong kile kulmar yano kin ngai namar habaki sngap ya uwairu dai kapenlong ya ki bakin ke jing mod shane bat syatai namar habala sngap ya uwairu dai don naki ki belawan hakmat jong upol ki laong manga ngadai ujong apolos manga ujong upol manga ujong ukepas bat kumta terter ki para bangai be yo le se mangiru hakini ki sngi long kumta kadau kadai bangim don ya kan nongrem ka baskam dai kata ka bahakmat bakine ki syak banyalam bakla upol upan kan mau yaki bamaki ki dai tang ki syakri handrai bangi dai ban ngai pet hakan nongrem ka jing sisa ka jong uji sukres habangi pule ya kane kalenong ka ba lai ka dekat ka ba khatwei ka ba ong namar omdon balak ban seng da ka wei pat ka nongrem nalor kata ka balala seng ka balong uji sukres ken handrai ngau si ebanong kum kinong yalamru bon ki or ki hap namar kim skam makan nongrem ka bala penhek pensan kum ki bangai upol utho syaki bakum bala seng ya ka balang uji sukres ukerpat yaki bakin yai nekru hakatahi ka nongrem namar wei balak bakla ka nongrem kajing imru kala bakla ka kenten nongrem ki para bangai beit pat ki para samla ka ket ya ka jingmut ka bakhia bat ka bajeleu haduk kata ka bathau ya ka tenrai ka thamai ne ka telong ka ban ne bha hadu kata ne hakakten english ki ong strong foundation kumbangi shna ya ka ying ka nongrem ka dai ban skam habala shna ya ka ne ka ying mane ka nongrem jongka ka dai ban skam bakala ban ket ya kini ki paya bad ya kini ka ying lada pishna ya kene ka ying bat ka nongrem ne ka thamai kam skam kane ka ying mane ka la ban pra bat ban tuano
Kumta ka longru ka jingem jongi ki bangai ladangim skam maka nongrem jong ka jingi kai ka balang ladangim skam bau Jesus Christ umlong ka nongrem jong ka jingem ka jongi ngisyak kenting syane bat syatai ka balang presbyterian hakini kisngi kanang hiar kat banang mi kisngi ka jingkeli kalong na ka ka daw baka hiar kai ka nongrem jongi kum ki kon Kristan ka jubab na katim kalong ka basyay ba ka baong u Jisu ka nongrem jong ka jingem ka pat ka nongrem jong ikum ki kon samla jong ka balang nyem ha ka bakum ka ne ka ya ber ka juk ka bangim la syuk ban pej bat ban ngap ya ki jing sneu ki bla syirkai ki ba pentrem ha ki ba bun ki jaj bat ki rukom ngamar wei bat ngatip bapiru pia menjur lang habangi pej ya kita barok ni jauh umat bat ni sausi kari kasih be jongi ka baju khot kari ti breu ti blai nyin pej ya la ka jong kari kasih kalong kaman kumno menta ni yo i ya ki kon samla bat ka jaj penreu ka jongi kila ur kila hap ki jot ki pra hakini ki jingsneu kan mau ki samla kaktien gong haba klan ki samla klan ka balang haba klan ki samla klan ka shnong ka thau klan ka imlang ka salang bat baro namar ki samla ki julong kalawe handrai sngusi ban pai pat ki kon samla menta kim don nong rimshu kila em lengkar bat kim tip ya lade bakidang dai kita ki breu bat ki kon ki jong ublay hakini ki sngi ki kon samla da ka beburom ngila bang pala da ki jing sobha jong ka perthai ki bela kring ki bela tan yang abdia pi bangin ya ngam syakita ki jing sobha jong ka ne ka perthai ki bangila klet no ya ka nongrem ka jing shisha jong ka jing hikai ka balang ka jongi ka juk ka bangi em ki para samla nginya keli bat nginya puson ya lade hato kari khasi bat ki kon samla jongi kim longmo kum ki nong korin hakatai kapor ka bangla kedau mene ka ba ka balang hakorin kila ngam hakita ki jingsneu ki bashar khai ka jing jot ka jing pra ka jing ya snam bat kum ta ter ha bangi pai shalaka jong kari om don kam menia pe ye ki nong ba ki ba he jong kari India handrai kumbang ong pai shalaka jong ka jela pai shalaka jong ka nong ba haslong pai shalaki jong ki snong ki thau ki dong ki bangi don menta kat sabab pai ki jing sneu sudah bat ka jing thala ka jing sneu kala job ye ka jing baha kabam sap kabam klop kalong kabaisha katma kalong kajing elekai jongki kena kajing penyap breu kalong kumba penyap ya kimrat kakam syirkai syushu hakini kisngi kebangi em kajing dikiat kalong kum kajing penjak seliang kajing de yu drugs ru kakalalong tang udawai uban aibor haka bangi telot kabat bor kalek bor ya ki kentai ki kena klem jing map shu hauni usnam lelei hanong ba shlong ki nong tu em pej ki shem kabu haka ban kamai da kabasuk ki shu ap ban bam klop ya ka sap jong ki wai dang ya halenti hasengken ki para mensim ki ba koridor kini ki nong tu la shong hakikali la ya halenti ki le de ki kam ba pentrim ki ba bunjat wat ban penyap ler ya ki breu ki mapshu tang ban yo tu ki kentai ki ting ban ya surok hakini kisni umdaisu tangki kentai mangi kisenrang ruk ngiting banyaj surok namar la jur palan kajing sneo
Kabawan ra mentali lay kalong syadu ka tengkong jong ki kon samla bat ka balang barok kawai ka kuslai bat ka snause ban i ya ki jing sniu ka bakat kine pai syakajuk ka balasuk palat ban yo snau ya ki jing alap kten blairo na ki social media ha ka bangim skam maka nongrem bon ki para bangai bat ki para samla ki haban mi nala ka jong ka balang ki haban mi nala ka jong ka balang namar baki ong ka balang presbyterian kam don nong rem bat kam don jing penem ki jing keli ki me ha ka bangim skam ha ka nong rem ka balang ha ka bakini kisni kanang terkong kum kita kishing ngitip kishing kim sbo kim don ki terkong kabalang ka jongi hakini kisngiro ka terkong kum kishing hato ngiju keli balai kine kija hato omdai bangila yai na kanongrem ka jing hikai ka jong ka balang badu Jesus Christ ka ei mo ka dau ngine keli ngine apet ki para samla bat ki para bangai beet halor ki katto katne ki benta ka baning kong kalong ki yeng ki sem kanong rem bantai ki lajot bat pra ki yeng ki sem kum kanong rem bantai ki lajot bat pra kaleng wer depai u khasi kalong kanong rem neka thmai neka tenrai ban seng ya ka yeng ka bas khamba ka bangila ban ong namar kane kaleng wer depai ka dai ka jaka syadja ka jaka bam ka bangi ju penut por bon ba ki kenta ladangi don hayeng asam pi kilong kmi kilong pa pi menjur lembat ngaya kata kambun nangi habangi don haki jong ki yeng ki sem ngi penut por ba haka yeng syadja ban ki wei pade ki kamera handrai kat ki para bangai ladangi pai bangi pusan ba kadai na kane ka lengwer depai ka ba ukasi jongi usai ya kikten pira ban kentu ban ken pam ban sneng ban krau ya laki jongi kon kikti ka ba om ju syam ko ha ei ngalak ban om ki para samla bat ki para bangai baik ha bangi pai syaka menor jong kapor ka mensem ka jonga ka jongpi ka slei bat ka dam da ka jing sause ki umat ki jau haba perkat ka notam mapi ki long kmi ki long kpa lada piken mau ya ki tei ki por ka jing long kena ka jongpi ka ba pidang yo ya ki jing hikai na lagi jong ki kmi ki kpa ki meit ki ma bat kum ta ter ki basneng ki bakrau ki ba hikai ya pi bat ba pinlong briu kum ba pilong menta ki wanra ki jing hikai lang ba ki puriskam ki purinam ki badon ki jing hikai ki bakor ki ban hikai ya ka jing ka jongi kalong wer pai na markata ki para bangai beej bat ki para samla kalong ka nongrem bat ka kendro ka baskam ka baker ka bada ya ka lawai ka jonga bat ka jongpi namar dai kalong wer depai kemaong kimi kita ki kentin sneng ki kentin krau ki jong imei ipa ki kentin sneng ki kentin krau ki baket hanga hapi ya ulakam jong ka lawai ka bangin tai yala ka jong ka jing ki thain nong kendong ki jongi bat ngangai ru hang ne snong jong pi janman ki yeng kisam ki don ya kene ka depai ban syat bat bani lumlang ya ki khun ki kti handrai ka basausi kalong kata kasneng ka krau kaladu no handrai kata kasneng ka krau kaladu no kabas ngausi kalong ki para bangai ki baet baka nongrem bat ka jingmot ka bakal lengwer depai ka yeng kalas dang bandu no hakini kisngi ki bamenta ki kmi ki kepada ka baburam ngakren ya kane nagane ka jaka ka bakentang nyimdon porsuk ban pej ya laki jong ki kon ki kti ngile be ya ki jing snau ba ngile be ban penbet ban penbiang ya laki jong ki kon ki kti na ka benta ki jing don kam
haka jingim ke bakan jadok ban penbiang yaki haki jing don kam haka jingim ke baman kesngi kum tangim don porsyu ban penhe ban pensan ya laki jongki kon kikti ban hikai pade haka nongrem jong ke balang bat uji sukres dai namar kata basa jot ki kon kikti hoj ngam dai banga kenok ya kikmi kikpa kabas ngusi kalong kikon samla hakine kisngi kim nyeu korsyo kim buram syo ya kasneng ka kraw jong kikmi kikpa kibadon ya katakan nongrem ke baskam kiba kwa ban penhe ban pensan ya lagi jong kikon katakan lenti handrai kila yait light no bada ka baki yo i baki kon ki yait light na kanongrem ha ka baki kon ki jot ki pra ki kmi ki kpa ki yam halaka jong ka jingim ki yam halaki jong ki jingtia ki duwai nam ta ki jong ki kon baki kon ki lakban wan pai pat syakan nongrem jong ka balang bad uji sukres kan mauru kan nongrem jong ka ying kasam ha ka bangi pule na ki kitab ki proverb kal nong ka ba ar pu ar ka dekhot ka ban reu ka ong to hikai u khana akalenti bu udai ban lai te unoman kan ria naka wat haba ulah teman badu ka kten nu blai kalong ka syarak ya ki ying ki sam ki jonga bat ki jongpi ka benta ka ba ar ka bangini apa lang baju ne por kalong ka perthai kala kelalong ka nongrem jong ki babon ka perthai ka kelalong ka nongrem jong ki babon ngiken mau syapang ka parisi syapang urius pa ubabej habangi pule na ka gospel ka jong ulokas kala nong ka bakat ar ka dekhot ka bakat lai hado ar puai ka ba penkan mau yangi ba une ubarius pa uper khat betang ya kaspa ha ka bakaspa ha u kelalong do kelalong snam akba une urus pa sistin ula keli ujisu kumne ukeli ya ujisu bad haba ula keli na ujisu ujubab ya une urus pa uang to kier na ka jingkwa lalot baro namar ka jingem ubreu kam shong ha ka jingdap kerhai une urus pa uba perkat tang ya kaspa uklet lot ya kita ki ai baro uklet ba kita ki dei ki jingai ki jong ublai usngeu ba uyo ya kaspa uyo lot ya ka perthai baro kawai dei namar kata uong ladangi pule kini kid khot ki badan ande bentaung ko mensem padon shibon ki ai balabu lepa ya bon ki snem to shong sok to bam to di batole kemen ong uni usamla ubari uspa bad ublei habau yo i ya ke bakom kata ka jinglong jong uni uspa ubabej ula ong kumne ame ubabej hakane kamet on panno ya ka mensem jong me name ki jong no tekin long kita ki balakre lepa yo le se ngiru ni perkat ya kata kaspa ni perkat ya kata ke perthai lese uji surun keli yangi bahakan ni kasi on shimno ya ka jingem ka jonga ka jongpi ki jongno tekine kinlong nyiru lese ki para bangai ki para samla baro ngila pensyong nong rem ngila de hakaspa ngila pensyong nong rem maka kerdan ngila pensyong nong rem maka nam kaburom ken mau kine ki long tang siteng por ya ke bakimla ban ai jing penhon dalai ru haka jing ka jongi hoj haka ba ong kumta ngam persya ya ka jing kamai ka jongi ngam persya ya ka jing don spa ka jongi ngam persya ya ka jing pule ka jongi hendrai ngasupen kan mau babun habasya elam hakine ngisya elam baklano kan mau ka spa ladang isu ya be ya ka kelalong ka jing kelon ka bakrau habalasan syar ka spa ya ka jingem ka jongi habangi pule ya uni usamla ya uni uruspa ubaben bad ya usamla ruspa bad ulasaras ubomdon ka jing isen elam ya uman ba udang em
Une uri uspa kat ba udang don apertai ubam udik kat ba ukwa uyok lot. Une ula seros uhaban bam na kijing bam ki batam ki bahap hamadan. Anda une uri uspa ulayap ulapoi syakat dujok. Baru une ula seros ru ulayap. Baru yoi ki angel ki jong ublay ki lawan syaw ya u. Hakabakum kata kepor une uri uspa ulaong. Ko try to pa ula seros. Un penjau yang atang si drop ka umro. Handai omdan jaka ya une uri uspa. Yo le se ka jengyam ka jong iru kalong kum kata. Kini kisni om tang kaspa ka namru ka dei ka wei ka belayo jakab ha. Bad habangila pensyong nong rem ha ka jing nang jing start. Kimi kita ki bom ngej blai syo. Bad kimi ki kun jong ka balang ka jongi ban patch ki wei ki jing ngej. Ki jing saubha ki tan ki kring yangi. Ladang ila pensyong nong rem palat. Haki ki jong ka pertai. Ngim yang syu akan nong rem ka Bible. Haba ngim yang syu akan nong rem jong ka balang. Haba ngim yang syu akan jing duai. Badon ki ba phaidin no ru kumbang laong. Ken mau ka nong rem jong ka pertai kumbang laong ka long tang si tang por. Ka kela tang si phang por. Bad ka penlong yang ibang nyimdon ya ka jing sup ka jing kemen. Kam jula ban penhon yang kat banang yo kata kinang kwa. Kat banang yo kata nginang sliang. Kata kadai kam nongrem jong ka pertai. Dai namar kata ka dau ki samla sajot kine ki ha ka bangi syashkor bat sya alam ha ka nongrem jong ka pertai. Kabenta ka balai berkap ka khaddu ka bangin ya pet kalong. Da ka no pat ka nongrem kum ki kon samla bat ka balang ngenjet. Da ka no pat ka nongrem kum ki kon samla bat ka balang ngenjet ka jingkeli kalong yang abad ya pi. Ngila long Kristen la kata kisnam ngila syakri ya ka balang iki benta ki baper. Ngila ai syakakam ka jong ublay ngiwan syaki jing ya senglang man kapor. Ngam tip ka balang jong pihang ne ka judap kum ne man kapor. Ne kadap tang abaya sengkar pangkum ne. Hendrai ngadon ka jing kermen baka balang ka jong pi ka ju pendap ya kini ki ben man kapor bapi penong jing ya seng. Hendrai lekse ka jing em ka jonga ka jong pi kam long syuk kat kum kamon ka jong ublay. Takadau bon ngi syak job haki jing hikai jong kan ne ka jok. Bon ki para bangai jongi khamtam ki khon samla kumbang la ong ki la syatan bada bala syatan bon sin na kini ki jing hikai ngi syak job no. Namar ka nongrem ka bangila tei kamlong ka bas kem hadu kata. Namar ka nongrem ka bangila tei kamlong ka baskem don ru ki ba ong ku bang ong menela da don na ka balang presbyterian kata ngayo sneu da laki jong kiskor ki ong bala da don na ka balang presbyterian nginum yo jeng penem ki babun ngayo sneu ya kata ki para bangai pai si hajar praspa sau poi mensyua ha ka bag gospel keempat wan hari kasih kari kasih jong i kalong kumno dai na ka jingwan jong kini ki missionary kari kasih berjantia jong imenta kalong kumno. Hadu kadno ka balang kalalak ban peniem ha ka bahikai ha ka nongrem jong ka balang berkan nongrem ka jong uji sukres. Sengusi mene ipara jong akat badang syong ha ka kali ong i pastor jong i satay sa district isngusi nalam ta ka jong ka district. Babon ki para bangay kilastang banmi nala ka jong ka balang. Kum kinong syarai ki jau umat kim kwa ki para bangait kin mi nala ka jong ka balang ngam tip se ki dong ki than ka balang ka jong pi hang ne hadu kat no ka nong rim jong pi ka scam yo le se ka nong rim jong pi ru kam scam yo le se kita ki jing hikai ki jing yalap ki babun kin wan ban kring yanga badia pi kat cabang i pai ngi snau dai kum ki to kinong koren ban ong yalap utai ru dai ngim persyak bapin sengap hendrai tip yalah kan nongrem jong ke balang bapin lak ban yang scam bapin nom lak ban kelon bat ban jot
Ka gospel ka jung ulokas ka lanong ka banreu ka dekhot ka basau puprang bat sau khandai ka ongkum ne ulong kumu breu ubatai ka yeng ubalate bar belangam jeleu bar belaseng nong rem halor umau siang te habala ja ka jing slei ka kala syok kertap ya kata ka yeng handrai kamla syuk ban penki ya ka nabala pensong nong rem ya ka halor umau siang kajing ruai koyar menejong kajing sengsamla ka kershan ya kataban ong uji su ulong umau siang jong kajing im kabama berkabang iting menta kalong yo le se kalong kumken ke dekhot ke basau khandai sangap ngan pule handrai utau bu sneu bat ubom le ulong kumu breu ublatai ya kaling ya kayeng halor ka khandau klem nongrem ya kabaka kala syok kertap bat kumne ru kala kelon te kajing jot jong kata kayeng kalong kabakrau kajingim kajonga bat jong piru ladangim don ya kanongrim kajingim jong ikum kikun kristan kanlong kajing jot kabakrau kum kikun samla namar kata kiai ka perthaikin kella kijing sneu kajing thala kinwan handrai to penlong ya ka jengem ka jongpi ha ka nongrem ka baskam umau siang bala pensong skamba ubalong u Jesus Christ balai ngidon kam pada u Jesus Christ kum ka nongrem jong ka jengem kato kan ngene pet ka longba namar u Jesus ulong ka nongrem ka jeng penem ladangi pule kam ki apostol kalong ke basau ke dekat ke bakat ar ke ong bad om don kajing penem hano weipat naba om don ka weipat ke kerteng hapo ka beneng ya ke bala ai ha pedeng ki breu da ka ba dai ba on penem yang i ngidon kamru ya uji su kum kanong rem namar uji su long kanong rem jong ka jing shisha ladangi pule Yohanes sau kat sau andreu ka ong uji su ya tu ong nga ubalong kalenti bat ka jing shisha bat ka jing imde om don ubawan ukpa hendrai tang danga ngidon kam uji su kum kanong rem jong ka jing im namar uji su ladangi pule haka shiti shaki Hebrew kalnong ka bakat lai ka dekhot ka bapra ka ong uji su Christ ulong ujo menhen bat menta bat syabam jukut ka perthai kan kala ka kijing hikai ke babon kan kala handrai kan nongrem ka jong uji su Christ kumbalalong ar hajar sne menswa kum bakalong menta kan yailong syaduk kibom jukut kum balakran kaktin kajong ublay kum no padeng yentai ya kanong rem ha uji su ngilak ban keli kum no yentai pilak ban keli ki para bangai lese ka jubab kan don bon ha kam hukum kan ekapor hendang ya pait kat to kat ne nyentai ya kanong rem ma uji su da ka jingej bat ka jingkongo ladangi pule Hebrew kat wai hendreu ko ongkum ne hendrai klem ka jingej omla ban pensauba ya u namar ka dai ya uta ubawan hajan ublay ban ngej ba udon bat bulong uba ainong ya kita kibawat ya u kumno nyentai ya kanong rem ha uji su ngintai ya kanong rem uji su da kakten ublay ladangi pule jing roi sam ka bashis pa khat khandai ka dekhot ka bashis pa sam ka ong kakten jong me kalong ka syarak ya ki kejat jong bat ka jing shai ha ka lenti jong da kumno ngintai ya kanong rem uji su da ka jing duai bat ka jing syakri ki kam ki apostol kalong ka baar ka dekhot ka basa saupu ar ka ongkum ne bat ki laya ine skam maka jing hikai ki apostol bat ha ka jing selok bat ha ka ba kedia kepu bat ha ki jing duai de ini ine da ka jing duai bat ka jing syakri da kum noru ngentai ya kata kanong rem uji su kalong da ka jing im ka bakhoi pule
Citi beningkong su Petros kalau nangkong kada khot ba khatsan ba khan ru kong handrai kumba uta ubala khot ya pi ulong uba khoj tolong ma piru ki ba khoj bat ha ka jinglong jing imbaro nabala tolong pi ki ba khoj namar manga ngalong uba khoj ki para samla bar ki para bangai ba it baro ka jinge seng samla jong ka KGP assembly ka bu ya kane ka them namar ba kamla shu ban pej dala ki jong ki khmat ya kini ki jing sneu ki bala jelle kamla shu ban i ki khon samla ki jot ki pra kamla shu ban i ya lagi jong ki khon jong ka balang ki sha kenting shane bat shatai kamla ban i ya lagi jong ki khon jong ka balang kisah kemana ka sem ki jing hikai bad bon ki jing hikai song per ha ka bakum kini kisngi kayo i baki kun samla bad ka balang ka nong rem ka bangidon ha ka jing shisha ngidai ban yang bet ha u Jesu Christ kum talang ba jong ka them ki para bangai bet le seng ila sha job haka jingai lenti ka jongi hooj ngila shania halaka jong ka jingla ngila shania halaka jong ka jing start ngila shania ala jong ka spa ka phau ngila shania halaka jong ka nongrem kane ka them bat kane ka khubor ka yang ya pi bangin pai shu Jisu ngin IT ha u namar ma u ulong ka nongrem jong ka jing im ka jongi nadu menta syadu kajing pen im ka bangiyo kabaka perthai te ka kala hendrai uji su kala menen menta bat syadu ki babam jukut ublay unio ban kerku yala ka jong ka jinga sing samla ublay unio ban kerku ya ka ni ka jinga slok na ka ktien ka jong ublay kan long ka jing kerku yang abad yapi ha ka bangin mi na ka ne ka ying ka bakantang le se katakan nongrem ka jongi ka bangila jubu hakini kisngi bat kipor teng isau ka jing im Kristen ka jongi kan sejot kan sekelon teng isau kita ki jing ele ka jing im ki wan ban tan yang abadiapi isau bangim la ban yang ndrai kan mau ublai usreng bad usempat kat ka bangila ban sya kan mau baka nongrim ka jongi la da kalas kam kum uni ubatai ya ka ying halor umau siang ka jing im ka jongi kan nom jot bat kan nom kelon lanoro ublay uni oban kerku na ka benta ka buram ka jong amen tongin pai ublay sa shisena ki jing duai au ublay baduk pa ujongi ubah benang usyakri ujong me pedang ka jing telat ula bet dia ka ktien ka jong me ai bakane ka kubor ke bangila bet ken ko try kan ha bagi kendau ki basbo ka bala ban sai ki so ki balai pau ndreu pau hadu shispa sha kin long ka jingker ku ya ki kon samla jong ka balang ka jong mehang ne badi ki kon jong ka balang baro aga bangin me nang ne da ka jingker ku blai ka jong me bangin me ro bat bangin ong nadu menta ka si men long ma me ko trai kan nongrem ya ka jengem ka jonga bat ka jong ilang iwe baro pedang ya ka jingo sha skor ya ka jingkot kerpat ha ka kertang ka jong me uji sungi duai amen.